Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kaba hagini isngi gimana gradep ngila yo banya karpat banya perlong ke jingya khi na kabanta ga hok jong ki mastro kham tam jingya dai bat ka bible asni tengiban hagini ka strict jong me ni iba kadai ke international workers day ni iba nagaliang menteri ang ba konra sangma ula penbana ya kata ka VDA na ba kila penkeu nara revise ya ka VDA kata kali ke belas ni ke jom kinong tray mastrol bat kinong tray belas ni baro kahakabat ki negador kila bo te hagalor kan ni isu tenar ro ba menta hagajingalang ka jomi kinong yalam jom baro ki mastro apa jala megalia nilai keren bahalo kan ni kalong gumne ba kini ke VDA negaleng ka jomi ngi pediang ya kene ka notification na kajing ai order na kaleng jom galiba bat menjadi finance bat ka juga porro ni ai khubrai chief minister ba ula ai ka jing manjur ka jong u bat ka government halor ka jing dawa halor ka jing khankor ju ya ka ai gi bangila ya pen sngeu la ya sedang ni ba u juba daga kawai galong ba hajing sang ide man perlong ka jing yakhi kani khatwai tarik abaro oi ka state pro jalla andala i sedang penbanai kani langba ka bor jong kinong thok bor ka jong bara hangta ka sarkar langba chief minister but labor commissioner ki singok thok ba plan ki haban le ye kani kam ten galeng ka jong ni ka all ka joint action committee but ki master ki badan abaro ka jalla ni pediang ye kani ka ba ko hukum bat kaju ko kalong ba ni power ka jing sngau dio ba kani ka dai ka sin ka manang ko ha kani ka sarkar na hakini ki khatsan sna april na kreniu en rehado kani strict dam bana wala kataro hoy ni pedian te gi karnan ba chief minister kumba ula karen ha ka to international workers day ba udon ka jing sngau khia bat ba kwa ban penbat yer kontrai kam bat ka jing snga jing im trai jong ki master ba ki khon ge jong ni ne keleng jong ru ni karpa tangane ga wai ba tang ga notification ban issue ngim kamen namar ka jing tho ka yat man ka por regulan ka menta ban yo e ka jing siu ka long gi area ka badai ban Trekam na doga strip April arjar apo menteri. Tengi karpat yung chief minister babat ya ka planong ka jung majalla. Kumbaw don ka manse makaperkhat. Nagabanta ganong tray mastro bat kiway ganong tray bala. Hapo niyo banay me jong news na. Hakini hisni kiday ban pelan na ya ka area kapisa kanado strip April. Balay ng garpari kani ngim kwa bangin sa aram mangi ginong tray bala na gimasterol habasolka. Kadaw balong ba ngi ginong tray masterol how niyo na January February March kidang yo pisa yo tulob dang kini sngi balanda. Ngim yo ban see by school hagini ka giri gimnay balanda. Namar ba gim palit pisa. Nagatakadaw karam jaki bay marbam bat ngin haban safe kibrew kiba ay pisay ni ay dingaram ni habnay natakada ka nigi area ka day ban one hangni ko banay mi haga jo ka por ka kung sanhang ningi ka sarkar lang baka finance kasay ang man naga por ba kamday bandon ka backlog mod ka pisa bakan sa mangi mastrol kiko aga penlag man la ubnay hapo sikaw tarik jong ubnay bami kanwan hapo bang akaw te kanigi ni bo ka jingkarpa yung chief minister kabaan halor kani ka day ba kawai pa ka kampong san shushu ang ni ka day ka bansong thai kadon ka order hagini ka brandem ila ikar mo chief minister haknai trigro ba kin master ka day bansong thai ampalat ya ka represents ne kani ka day hukum jong governor ka approve kadon pat ka katkum kali bakot all india pat ki master le bansong repos no halon kini ka banta kini ka mat hangni hajalla jongi
ngimpat dan ke kata ka erta song thai na ban ginong tre master kitchen ta halor kan ni bo ka jingkarpan yo chief minister kan mau ni dan ki master ka bon ki dai ki anda ki la song thai ndan jing sewe ki ndan kata ka jing yarap ki anda la song thai la so tangga burom ya ki master bala ai ka service ka jing sakri lang ba ki surok lang ba ki lang ba ki office lang ba ki kiper ki ni kata ndan tangga jing burom kata kada ngi yakani ni karpat yu chief minister badai ban ai no yangi katkum ka labor code ka ong repos ai no gajing tho hukum ai barok ki head of department bakin pentrai kam yangi ki mastrol yakan dikin repos lagi ai in repos na kandang yarap shushu yangi saars na manginang yo ba ki master bapli ki bamlak tin la thle ki bamlang ban keren bakin yo ya kataki ars ne kong santa na ka banta ban psa gi khon ba kumju ki ka jing long tammen ka jong ki ban yo jingra ka ba kong san shu hang ni ka dai ga EPF employee provident fund ya kan ni nagalem jong ki joint action committee ngila ajing thon no isnem ni ki banai barada ha ga jing kan do jong ni bat chief minister ha khandai tab April ni karan ni kan ni nagalem ga jong ula ko bor ula manjur baga government of India ro ka ada pong babaro ginong try balas ni ha ki department ne hi company ki contractor ki badan palat ki ape umot ki ginong try dai ban IPF ta halor kan ni nagalem labor commissioner jong ka sarkar jilla jumiro ula ai ya ka jingtho ya baro ki head of department baki ke EPF dai ban try kam ha baro department pentrai kam ta kan ni EPF kalong ka jingyarap ka bakong santam ya kinong tray balasi ya kinong tray mastrol ki mystery ro ki badan ba contractor class 1 kamta laka ngibo gane ba kumbaw chief minister la ang hoy David Tricam labor commissioner la ang ngi nagaleng ka jong ngirom ibo ga jingkarpan ya baro ki officers ki engineer ba pentray ka marmar ya kane ki EPF kumba ka government of India ka nang ta ka employee provident fund organization ka badan hon isilo kila ay jing man ka po lada ka negi EPF badan ka trikam kinong tray balas ni na do ki mystery ba ki contractor na kin master ro ki day ban one shakman ban karpati ki officers ba pentrikam andag ini kirung ini trikam merangkat ngin kensew ya kata ka khata persen na ka leng jongi ki ba deben yo khamtami master ngiralo ban pengkalan te halor gani manta ka shongtang ha ki officers lagi ha kating skau tho jungi lagi EPF pantrai kam manta kan yarap ya baro khamtam ha ga bapang bastam nang ta ladan ka jingha ka jing khla jong ginong trai nang ta pat sakawai ki khon jungi ri gi yo jingara ka pension ro ka dan ngni po ka EPF anda ki dam repostnan kin yo e kata ka jingyarap ka pisa te kata ki atli ki bagi bo haga government haga officers but ki government kada bangi pani kani amlay pangipan ka bagalong ba ngi long ki bereo ki ba kantray rangi tray ngi ki katum hukum ka officers kinong tudong pay ngi tray hoke kata nakata kada ngi dan ga horo ban kran na mar ki jing tho kala pen mi man la ka por na labor department na ka finance department te kini ki jing tho ki mi ki wan ka pentrai kampat na ki officers ka don kam mentaban penbay ni baron te sagawai ka banta haji dai bat kam bat ki dai ban lai sa baro ki office ka bakitray man pan ban bo jing tho na daga dai ka RCW na dai ban sew ye ka ni ka area ka papisa ne kino dai ho penyo lai ai na ki jing tho tementai ki masterol ki jongi ki badal ki department ki dai ban lai thaman la ki office bo ni cinta anda ai daga cinta ka office ru kan tep bat kan pentrai kam ka kum kita ki cinta ni ai lada kam trai kam ki office na ka lemba jongi ngimban se ban ra pat sa ka jing tep jong ka sarkar hanta lagi dai ban kan sita mi ki officers si staff ki ban pentrai kam ye ka kum ki hukum jong sarkar ki mat ya kata judicial kan siyo ma ngan nang bagaleng ka government kamtam ng finance department kala de ay ya ka order
kata office memorandum mengenai June arjat aku kata long ke head of account kadang nakajam jadi tabi master hagane kela kerensai beriak ha bagi master gede ban yo bisa si hapo sekol terjong panai bumi kabaan nagaleng finance kada depong la tha ai ki kerteng jong kinang tri master ki office ke jong ki submit syaka sarkar jika kerteng jong ki master ki tarik bagi join usne mat banai nang baga sarkar kan ai bisa lai banai haswa ban kan point in advance taka order kan adan lupa tementa kada itan sa kini ki head of department ki officers ki staff ki ban submit ki kerteng jong ki master parro khoi ki badan hagi department syaki create bajak niyo iba hakato district me ula kran ya kani ba la don kata ka chim sat light haga baki scheme ki bon naga banta ki masterol baki tribal la ngi nagalem ga jom ngi pat hot ni ai ka jingero bat ka jing kubalai yo chief minister ba ula don kita ki scheme na banta ki tribal la bat ni masterol na lorang taro la ai ka jing kran ba kandan kani ka meklia building and other construction welfare board kabadan po labor department ula kan mau ula karparu ya bero bangi daiban long khod to nagaleng ka jongi kum ka joint action committee pagi master bero ngidap ka jingkaman namat daitang ni chief minister na ba kan mau ya kata ka welfare board hagi chief minister government bera ada kim banai kadai ka sin ka manang kong taka habu kren kum ne ngi kermen pat sa kakam kakam udah betrai kam ban tha ki officers ba ki scheme haba ki masterol ki balang dekat ne ki tu binong trimesteri ki balang dekat ang to haba ki apply ki ni ki jingera nando scholarship nya pen ki khon nang ta bi tier ban trikam ki dai ban pelaj mardor hapor gat kat kum kapor balak tha kato basan hajar uai haman ki binong trai ki dekat jo welfare board hoy ni kubur lat bon ki masterol ki belum dekat ang to ki layo ki vai parro ki ba tribal la ki belum dekat ki yo to sanja kan ayu ka sarkar menta ye ka finance department ba ka labor ba ka welfare board ba kan ai ro ye ka ne ka jing apply bakin plat pisa katkum kapor balaptha ki kandot kita te halor kani ka welfare board ni bon nakalem ka jomir kini katkum malang menta hakani ka welfare board ikarpat ya baro kinong try belas ngi khamtam ki mystery ki bathaw ye ki badan bat ki contractor class 1 ki dan ki nong thaw ye baro bat ki nong try master po PhD PWD ki badan hok kane wan shakman lain hakiman ki district ki badan ki labor office apply po bo rung dekat report ka lamba kani ki dan khat satu scheme hado ka pension kini kinyo te kani kadai ka jingkarpat ya baro ki masterol bagi trimestri sim kani ka bo namara ka jingsnya po ba jongi balari ki nong trimestri khamtam sinran kinong nong tar kinong gay ki wai patro ki ba nyat rong kilong kumi ki dai ban sim ka bo lari ki rum khad hamne ka jingyang pisa ka bo na pat na naman saw na klaro kada na tagada ni nagaleng ka jongi ni bo ka jingkarpat ya baro alang ba kani galat hay ko bo wan sakman